Ïaroh ïa U Trai. Ngi ainguh ïa U Blei ba ha kane ka janmiet ka 3 tarik jong u bnai November 2023, ngi don ha kane ka shnong Sohra ban ngi wan ha kane ka jaka ban ïalap ïa ka gospel, ban pynbna ïa ka khubor kaba bha ka jong U Jisu Khrist. Ïa kaei kaba ngi ïohsngew bad ngi ïohi bad ngi pule na ka ktien ka jong U Blei, ka dei ka hukum ka jong U Jisu Khrist kaba u ong, khie leit sha ka pyrthei bad ïalap ïa ka gospel. Ngi wan ha kane ka shnong ban wanrah ïa ka gospel. Bad ngi ngeit skhem ba ha kane ka janmiet ruh ba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi iwei pa iwei, haba phi pat phi ïohi bad haba phi phi ai ka por ka jong phi ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet, kan da ïalam shisha ïa phi sha ka jingpynim. Bad nga ngeit skhem ba U Trai un da kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi iwei pa iwei. Ba nga ngeit phin shahshkor bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba nga ngeit haba phi shahshkor ïa ka ktien jong U Blei, shisha U Mynsiem Bakhuid un wan ha phi, phin ïoh pdiang ïa ka jingkylla, ïa ka jingktah ka jong U Blei, ka jingpynkhiah ïa ki kambah ha ka jingim ka jong phi. Haba phi shahshkor, shisha la phah ïa U Jisu, ba U Jisu la wan ban kyrkhu ïa phi bad ban pynphai noh ïa ka mynsiem jong kiba bun sha ka jingpynim bad sha ka hok ka jong u. Ngi ngeit Trai un kyrkhu ïa phi. Ai khublei ïa phi baroh kiba don hangne, kiba na kane ka shnong, na kine ki thaiñ, bad ïa phi ruh kiba wan na Shillong, bad ïa phi baroh kat kiba lah ban ïohsngew lyngba kane ka jingpynsawa ha kane ka por kaba mynta. Da ka jingkmen ngi wan sha kane ka jaka da ka mynsiem jong ka jingsngewnguh ïa U Blei. Ngi ainguh shisha ba ngi ïoh ban pynlong ïa kane ka jingïaseng healing service ha kane ka jaka. Nga ngeit kane ka jingïaseng ha kane ka sngi kan long ka jingïaseng jong ka jingpynkhiah ïa phi. Bad ngi wan ban pynbna ïa kane ka khubor ka jong U Trai ha kane ka sngi, ba kata ka khubor ka long ba U Jisu u khot, u khot ïa ngi lang baroh ban wan sha u. Ka Baibl ka ïathuh ba U Jisu u khot ïa ki khynnah. Ong, to shah ïa ki khynnah ba kin wan sha nga, naba jong ki long ka hima ki bneng. U Jisu um khot tang ïa ki khynnah, u khot ïa baroh. Wat ïa kiba la rangbah ruh u ong, wan sha nga. Ba ka Baibl ka ong ïa kata, lada ngi pule kane ka por na Mathaios lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 28 ter ter, nga sngewtynnat eh ïa kane ka dkhot. Ka ong kumne, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Ngi wan ha kane ka jaka namar ngi sngewthuh ba don shibun hapdeng jong phi, phi don hapdeng ki jingkit kiba khia. Phi don la ki jong ki jong ki jingkit ha ka jingim ka jong phi. Ka jingkit kaba shimet ka jong phi. Lehse phi dang don ïa kita ki jingkit kiba phi la kwah ban lait hynrei phim lait. Ka teh ka khum beit, ka snoh beit ha phi. Phi la pyrshang ban kynther hynrei ka bat beit ha phi. Ki don ki jingkit bad phi la thait shisha, namar ba ka long kumjuh shi kumjuh. Don hapdeng jong phi, phi pang. Phi la pyrshang ban shim ïa ki dawai, hynrei ynda la sangeh dawai, long biang kumjuh shi kumjuh. Hap leit shi leit sha ki doktor, hap dih shi dih dawai, lada ym dih, sngew ban ïap noh. Ka jingpang ka dei kawei na kita ki jingkit kiba khia ïa kaba u briew u kit. Lehse don hapdeng jong phi kane ka por, phi don ïa ka jingpang ka met ka jong phi. U Jisu u khot ha kane ka sngi, u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia kata ka jingkit. U ong, wan, ngan pynjem ïa phi. Bad haba phi wan, U Jisu u khot ïa ki khynnah, u ong, shah ïa ki khynnah ba kin wan sha nga. Haba ngi wan, ngin wan kum ki khynnah, ngin wan beit sha U Trai. Amen. Ym dei ban ong, ni sngew lehraiñ, ani to ki briew kin ong kumno ïa nga, ap shuwa ngan kah sha ka dur khmat jong nga ngan sa wan. Em, ki khynnah ki wan beit kumto. Lada ngi, U Jisu u ong, lada ngim long kum ki khynnah, ngin ym lah ban leit sha ka hima ka jong U Blei. Te dei ngi klet noh ïa kiei kiei ha kane ka por, namar ngi don ha ka jingdon ka jong U Trai, ba dei hangta ba U Jisu u khot. Ym don ba khot ïa phi, nga tip. Shi don trai ki longheh longhaiñ ki ong, wan sha ïing jong nga mo, ngan ai kata kata ïa phi. Don ba ong. Hynrei nga sngewnguh, U Jisu u ong, wan. Lada phi wan man la ka sngi ruh u pdiang beit. Lada phi wan man la ka por u pdiang beit, ba un ym rieh na phi, namar u ong to wan ha nga, u khlem ong wat nym wan ba nga thait ba bun kam, thait, shu wan pan shi pan, rynjiew rynjaw kine. Em, u Jisu u ong wan, te dei tang ngin ym don shuh kum ma u. Uba khot ïa ngi u ong wan. Phi don ha ki ïing ki sem ki jong phi u ong wan. Wan lada phi thait, lada phi la jrem, lada phi la khia kata ka jingkit. U ong wan, phi pang ha ka met ka jong phi u ong wan. Shibun ki briew ha ka Baibl ngi i ba u Jisu u pynkhiah. Ki wan sha u Jisu, u Jisu u khlem kyntait ïa ki. Ngam pat ju i na ka Baibl haba ki briew ki wan sha u Jisu, u Jisu u kyntait. Ngi shu rwai ka jingrwai wat kyntait ko Jisu jemnud. U Jisu um ju kyntait. Dei ma ngi ki briew bun sien ngi kyntait. Dei ma ngi kiba phet jngai. U ong wan, u ong, hey, leit sha me. Hey, ïa ïa. U ong wan. Bun ki briew ki phet. Ba ka Baibl ka kren ïa kata ba bun ki briew kim ithuh ïa u Jisu ba u long uei haba u khot u ong wan. Ka Baibl ka ithuh ïa kata. U masi dap u ithuh ïa la u kynrad bad u kada ïa kata ka shyngoid ka jingbam ka jong u. U masi dap u ithuh ïa la u kynrad. Ka Baibl ka ong ïa kata, ngi pule na Isaïah kane ka lynnong kaba nyngkong. Ka Baibl ka ïathuh bad ka ong kumne, ba bun sien i hangne kumba u kada u kham i stad ïa u briew ba u masi dap ban ïa u briew. Lynnong ba nyngkong dkhot kaba 3 ka ong, u masi dap u ithuh ïa la u kynrad bad u kada ïa ka shyngoid u trai jong u. Nga ngeit ha kane ka sngi ngi dei ki briew, ngim dei masi dap lane ngim dei ki kada. Lada bieit em shu ong phuit ka kada. Shu ong namta ba bieit. Khun ka kada. Mut kada dei ba bieit bha. Hynrei ka Baibl ka ong u kada u ithuh ïa ka shyngoid u kynrad jong u. Ka mut khun kada hangne em u kham stad, u stad u ithuh. Shano kato ka shyngoid jong nga, u ithuh ïa ka shyngoid. Hynrei ka Baibl ka ong ba ki briew jong nga kim ithuh ïa nga, u paidlang jong nga um ju pyrkhat, ong ka ktien ka jong U Blei. Hynrei nga sngew kane ka por ngim dei kita ki masi dap lane ngim dei kita ki kada, ngi dei kita kiba la siewspah jong U Trai. Bad haba u khot ngin wan da kaba mareh shakhmat jong u. Amen. Namar haba ngi wan sha u ngin ym duh jingkyrkhu. Haba u la khot bad haba phi wan, un ym phah thylli ïa phi. Nga ngeit phi la wan na jaka bapher bapher namar ba phi wan sha U Trai, hooid ngim ïohi shuh ïa u Jisu. Hynrei u don ha kane ka jaka bad u don ban leh ki kambah na bynta ka jingim ka jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Phi ngeit em? Phi don jingpang ka met, U Trai u ong wan. Phi la sngewthait, u ong wan, ngan pynkhiah ïa phi. Don ki briew kiba pang ym dei tang ha ka doh, ki pang ha ka jingmut jingpyrkhat ruh. Khuslai, sngewsih, ki jingeh, ki jingïaleh kiba wan ha ka jingim kiba bun. Ha kine ki sngi don ki kmie ki kpa kim nang ïohthiah namar ba ki khun ki la jngai na U Blei. Ki jngai na ïing. Ki jah miet jah ïong. Kim ju pyntip, kim ju sngap. I kumba ki paralok ki kham lah ban ïa phi ki kmie ki kpa. Phi kren shi kyntien, ma ki kin pynphai ktien 100 kyntien bad ka byrngem bad ka byrsit tad. Bun ki kmie ki kpa ki shu shong pynrit kum ki khnai ha khmat ki miaw. Ki kmie ki kpa ki rit mynsiem. Bad lehse phi don kum ïa kata ka jingkit ha kane ka sngi. U Trai u ong wan ha nga. Lada ki khun jong phi ki la long ka jingkit kaba khia bad phi la thait, phi ong nga la thait ban duwai, nga la thait shisha ban ong ban kren ïa ki, nga la thait shisha ban ap ruh. Hynrei U Trai u ong kane ka sngi, wan ha nga. Wan ha nga. Phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Ko ki kmie ki kpa, lada ki khun ki jong phi ki la ngop ha ka jingshah teh, ka jingshah khum, lada u dei u drugs, ne ka jingsngewbha pyrthei, ne ka kiad, ne ka tanglang. U Jisu u khot ïa phi ki kmie ki kpa, u ong wan na ka bynta ki khun ki jong phi. Ka Baibl ka ïathuh ïa kata ba la don kawei ka briew ba ka khun jong ka ka shah teh ha kata ka bor ksuid. Ka dei ka nong Kanaan, ka la wan sha u Jisu. Bad haba ka la wan sha u Jisu, i kumba u Jisu, i kumba u kyntait nyngkong. U tynjuh ïa ka, ka ngeit haduh katno. Hynrei ha kaduh kaba khatduh, u ong ngam pat ju i ka jingngeit kum ma pha. Ka wan sha u Jisu, ka ong, isynei ïa nga Kynrad. U Jisu i kumba um sngap. Bad dei hangta ki synran ki mut ban beh noh ïa ka, oh, la thait, khie leit noh. Hynrei kane ka briew ka dem bad ka mane pynban ïa u Trai. Ba u Jisu u ong, ngam shym la wan namta kiwei, hynrei nyngkong eh nga wan namta ki langbrot kiba la jah noh jong ki Israel. U ong nga wan shuwa namta ki Israel. U tynjuh ïa ka. Hangta ka ïam, ka dem, ka mane. Kaei ba ka la leh? U Jisu u ong hangta, u ong ngam ju ai ïa ka jingbam jong ki khun sha ki ksew. U ong kam pher, lada nga dei ka ksew ngan bam ïa kata kaba hap na ka miej ka jong u Kynrad. Nga tip ba me dei u Kynrad, lada me leh tang da i barit eh ruh la biang ïa nga. Namar me khraw palat, me don bor palat, lada me shu ong, lada me shu kren, me shu ong, to. Ym donkam em ruh, to, bun ktien em, shu ong, to. La biang. Jisu, lada nga wan ban ong, Trai, Trai, isynei ïa ka khun ka jong nga, ba nga don ka jingeh, nga don ka jingkit, nga don kane ka jingthait, nga la thait shisha. Ba une u ksuid u la ïaleh bad ka khun jong nga. Trai, lada me ong, to. Tang shi jaw tok. Tang shi ong, to. Nai ong eh to ruh, tang to. Nga tip lada me ai kata kaba shi jaw, ïa kata kaba lwet, kaba hap na ka miej ka jong me, nga la biang. Nga la biang, nga la tip ba ka la biang ïa nga, ba ka la ngeit kumta. Ba u Jisu u ong ngam pat ju i ka jingngeit kum kane ka briew. Ba u ong khie leit noh, ka khun jong pha ka la khiah noh mynta. Ki khun jong phi lehse ki shah teh, shah khum ha ki ksuid, ha ki bor jong u bymman. Phi ha ka jingshisha phi la hikai naduh dang rit ïa ka lynti ka jong U Blei. Hynrei tip kumno, ki la shu poi la ka poi sha ka pyrthei. Ki la poi la ka poi sha ki jingsngewbha, sha ki mang ka rong. Phi la i ma, phi la i shyrkhei kane ka jingim ka jong ki. Phi la thait ban sneng, phi la thait ban kren. U Jisu u ong ïa phi ki kmie ki kpa, wan. Wan. Kam myntoi ïa phi ban shu ïam hangto jingthiah. Kam myntoi ïa phi ban shu ïam haba ïeng, haba shong. U dei tang u Jisu uba khot ïa phi kane ka sngi, ong wan. Wan. Phi don ka jingkit kaba kumno ha ka jingim ka jong phi? Ka jingkit jong ka pop. Lehse shah teh, shah khum ha ki bor ka jingdum. Phi la kwah ban im ka jingim kaba laitluid ban shakri U Trai. Hynrei ha ka por kaba phi mut shakri U Trai, ka wan biang ka jingpynshoi, phi hap. La mut ban shakri U Trai, poi biang shadien. La mut ban kiew, hap biang jrang. La mut. Hynrei poi shajuh shi shajuh, ka kthang ka mynsiem, ka pang ka dohnud. Phi la mut ban lait na ki jingteh ki jingkhum kiba bun lehse. Ma phi ki samla lane kiba la rangbah ruh, ha kine ki sngi nga kren ïa kata. Ba ki mobile shisha ki la long kita ki kynrad, ba ki briew ki la long ki mraw. Ym dei ba peit ïa kaba bha, hynrei kaba sniew. Phi la isih ïa ka jingshisha, hynrei mar shu mih phi la kum ñion ba kim peit, ba phin kum sngap ïa kata. Ka brai jong ka khmat. Phi la isih, hynrei phim lah ban lait. U Jisu u ong wan. Wan. Ngan pyllait ïa phi. Wan ha nga, phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Lada phi la leh pop katno katno ha ka jingim ka jong phi, lada phi la im ka jingim kaba jot katno katno, U Trai u ong wan ha nga. U Trai u dei uba hok, la dei ban ong, phai leh pop, peit mo, ka dujok ka don. Em, U Jisu u ong, em, wan ha nga ba phin lait na ka dujok. Amen. Jisu u ong wan ha nga. Lada ngi im ha ka pop, wan sha U Jisu da ka dohnud kaba kylla kaba mut. Phin mih nangne ki briew kiba jop, ki briew kiba kmen, ki briew kiba dap da kata ka jingsuk ka jong U Trai. Wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Ngan pynjem ïa phi. Phi sngew ba ki don ki pop ïa kaba phi la leh, ïa kaba ym don ba tip mano mano. Kata ka pop em, ka tyndung beit ïa phi, ka tynrah ïa phi, ka dei ka pop ka pynrem ïa phi. Bun sien phi ong la biang hi ngan ym leit jingïaseng shuh. La biang hi ba ngan shakri U Blei namar nga la dei uba pop ne kaba pop. Nga la dei uba rem lypa, ba nga la tikna ba ka dujok ka dei ka jong nga. Bun ki briew nga kylli nga ong, phi la tikna shaei phin poi? Oh, ngi ba pop te la poi beit sha dujok tharai. Sngew kumba ka dujok ka dei ka jaka ni shu thiah aram. Tharai don shuki kumne shongkai ni subang lyer pyngngad. Bun ki briew ki tharai ba ka dujok ka dei ka jaka shongkai. Ka dujok ka dei ban ïa peit briew, ani mano ba don hangne? O phi ruh hangne mo? Ani. Ani phi ruh hangne ni jingsngew shngaiñ. Wat ong nga ba pop palat ngan poi sha dujok. Ka dujok kam dei ka jaka kaba sngewbang, kaba shong pyngngad. Ka dujok kam dei ka jaka kaba phi lah ban ïaid ban ïeng, ba phin ïa kmen, em. Ka dei ka jaka jong ka jingpynkordit. Bad kynmaw ïa kane kawei, ba ka dujok ka dei ka jaka ïa kaba U Trai u pynkhreh na ka bynta u Soitan bad ki angel ki jong u, ym dei ïa phi. Te ka daw u ong wan ha nga, phi kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Lada ka pop ka la ban khia ka jingim ka jong phi, U Trai u ong wan ha nga, phin shem ïa ka jingjahthait. Amen. Bad haba phi wan sha U Trai, ym dei tang ba phi shu wan, kynmaw ïa kane kawei. U khun sangrong awria u wan sha u kpa. U la jngai, u la dei ban shong bad ki sniang. Balei ba U Jisu u ai da kane ka nuksa u sniang? Namar ha ki Jiw u sniang u dei uba sang tam, u dei uba tyngeh tam, uba poh tam, uba ijli tam ha ki. U Jisu u ai kane ka nuksa ban pynsngewthuh ïa kita ki nongsngap ba kata ka jinglong jong uta u briew ka la dei kaba tyngeh, kaba ijli, kaba la isih shisha, kaba long sang haduh katta katta. Uta u briew u la long kumta. Hynrei ynda haba u sngewthuh ba kata ka jingim ka jong u lada u don sah hangta, un sa ïap, u wan phai sha la u kpa da ka dohnud kaba kylla kaba mut. Bad u kpa u peit, mar shu ïohi, u leh kumno u kpa? Um dei u ong ap shuwa, katai ka khun sait lah eh ma kan wan shane. Katai kaba sait lah eh kan wan. Em, u kpa mar shu ïohi. Ani, u ong. Lehse u dei Bahduh. Bahduh! Bahduh! U wan u kpa ban kdup ïa u Bahduh, Bahduh te la shu long, la long shock Bahduh. Bahduh. La lehraiñ u Bahduh namar balei? Namar u nang mutdur ba u kpa un sa tim, un sa tla, un sa ong me jah shano, shai tu ka pisa. Mynta ba la lut ka pisa, pha la wan. Khun ka mrad, khun ka sniang. Don ki mei kpa shu ong ta, i khun. Khun ka mrad. Une u khun mong khun ka mrad. Lada u Khasi ong, Bahduh. U Bahduh te nga ngeit shisha um don hok ban ïoh ïa ka jingïeit ka jong u kpa. Um don hok ban ïoh ïa ei shuh namar ba u la leh pop ïa u kpa. U sa shu ïeng mynta tharai u shu pynrit mynsiem. Wi te u kpa wan mareh. U leh kumno te u kpa? Rahe, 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 wan. Bad mar shu wan u kdup beit sbak. U doh u dait. Nga ngeit u Bahduh la jrong tymmen samew. Lehse la don jynreng ruh. La thiah bad ki sniang. Sngewthuh lehse la ni radngew, radngew ne mi thuh thaw shuh. Phong da ka jaiñ kaba sngewthuh. U kpa u khlem kheiñ namar ba u dei u khun jong u. Ba ka dei kata ïa ngi ruh u Jisu u ong wan. Phi long u khun sarong awria, phi la sma jaiñ, phi la i jaiñ, phi la da long katba long phi don i mut i mat. Wan. Ym lei lei kita ki jingjaiñ ki jong phi. Wan ngan kdup ïa phi. Lada phi la wan da ka dohnud kaba shisha, nga ngan pynthymmai ïa phi. Ba une u khun ynda u wan, u leh ïa u kpa u ai kaei? Ïa ka jaiñkup kaba thymmai. Nga la biang loit na ka jaiñkup jong me. Wan wan pynlong sha nga khun ai. Ngam trei ïa u pa, ngam trei ïa u, ngam trei ïa u, pynlong ne nga kumwei. No ni ba dei, ni ba na, ni pynlong. Kpa u ong em, me dei u khun jong nga, mem dei u shakri, me dei u khun. Ka Baibl ka ong ïa kata uwei uba lah ban pynïakhlad ïa ngi na ka jingïeit ka jong u Khrist. Don ba lah, ym don. Te dei ta u ong wan ha nga. Phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Wan u ong. Nga kwah ban kdup ïa phi. Nga kwah ban leh thymmai. Ngan ai thymmai. Oh, phin da thymmai shisha. Phin da smaw bih. Ba phin da iphuh. Phin da iphieng shisha. Phin da ïoh ïa kata ka jingkmen. Ïa kata ka jingsuk. Te u ong wan. Ba une u khun haba wan. U ai kata ka jaiñkup. U la phong ïa ka jaiñkup kaba khuid. U dang kynmaw trai u sniang. La ïoh ni jaiñkup une te. Ngan leit pynïaid ni tu sniang mo. Sniang kynmaw ni tu nga leit bam lang tu sniang kynmaw tu shyntur sniang. La bit jubok suda an kane ka jaiñ ni pynïaid nom tu mo. Trai u leh kumta. Da phi la phong ïa ka jaiñ kaba itynnad, trai phi nang sngewtynnad ïa thiah u sniang. Nga ngeit la phi la ïoh ïa ka jaiñkup jong ka jingpynim. Phin ym sngewbang shuh leit thiah bad ka pop. Amen. Amen. La phi la ïoh ïa u Jisu. Ka awria ka khlem kam bang shuh. Namar phi la ïoh ïa uta uba bang tam. Amen. Haleluya. Bad ym tang kata phi ïoh ïa ka jaiñkup, phi ïoh ïa ka, u Kpa u ai ïa kata ka sati hapoh ka kti ka jong u, kaba kren ïa ka iktiar bad ïa ka bor. Ha ki kjat jong u u pynphong ïa kata ka juti. U ai ïa ka iktiar, u ai ïa ka bor. Te nangta ba ngi wan sha u Trai, ngim dei shuh ngi dei ki mraw jong ka pop. Ngi kylla long kiei? Ki shakri ki jong U Blei. Amen. Te u Jisu u ong wan. Ba nga sngewtynnad eh u Jisu. U ong wan, nga long uba lui lui bad uba jemnud. Lada phi wan ngan ym pynrem te ïa phi, nga long uba lui lui. Uba jemnud, ngan ym beiñ, ngan ym khoh ïa phi, ngan ym kynnoh ïa phi, ngan ym kynthoh ïa phi, ngan ym kylli jingkylli ïa phi. Tang ba phi, phi la wan em, ba phi wan shisha da ka dohnud kaba shisha ha khmat jong nga, em katta la biang u ong, ka lyngkor jong nga ruh ka dei kaba sting. Ka jingkit jong nga ka long kaba jem. Ba lada nga ai ma nga ïa phi kata ka lyngkor bad kata ka jingkit, phin da sngewbang ban kit. Namar kata ka jingkit ka dei ba phi la ïoh ïa nga, phin ïoh ban pynphla, ba phi ïoh ban leit ïathuh shaphang jong nga. Ba kata ka dei ka lyngkor kaba sngewbang palat. Amen. Ba dei tang phi ïoh ïa ka jingpynim, ka jingpynkhiah. Ym dei ba la ïoh khiah la biang leit noh sha ïing leit thiah. Em. Haba phi la ïoh na U Trai u ai phi ka lyngkor ka jong u bad ka jingkit ka jong u. Kam dei shuh ka jingkit jong ka pop. Kam dei shuh ka jingkit jong kita ki jingïaleh ka jingim ka jong phi. Phi la ïoh ïa u Jisu. Ka Baibl ka ong kata, ïa ka jinglaitluid U Khrist la pyllait ïa phi. Amen. Ym don uwei pat u briew uba ong ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi. Ym don uwei pat uba ong ïa ka jingsuk ka jong nga nga ïehnoh ha phi. U ong wan ngan ai ma nga. Amen. Te nangta to bret ïa ka jingkit ka jong phi sha U Trai. Ka Baibl ka kren ïa kata. Nga kwah ban pule kane ka por na ka Salm kaba 55 ka dkhot 22 ka ong. To bret ïa la ki jingkit halor U Trai. U Jisu u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Uwei uba khot ïa phi u dei U Trai. U Jisu um dei u briew. Ka Salm hangne ka ong, to bret ïa la ki jingkit halor U Trai. U Jisu um dei u briew, u dei U Trai. U dei u Jisu u dei uwei? Trai jong no? Trai jong no? Wat ong jong ngi, ong dei jong nga. Jong ngi te. Jong phi ne? U Jisu u dei U Trai jong nga. My Lord. Kynmaw u Thomas, haba u ïakynduh ïa u Jisu hadien ba u la kylla kaba mut, u ong, "My Lord and my God." U Blei jong nga, U Trai jong nga. U khlem ong U Trai jong ngi, U Blei jong ngi. U ong jong nga. Te ka daw pynlong ïa u Jisu ba u dei ba marmet jong phi. Amen. Lada phi don u lok, phi lah ban ong, "Lok, te phi don arngut ki lok, to ngi ngi dei ki lok jong phi." Kynthei lah ban ïa share lang ïa u lok. Phin ong, "Oh, kpa ki khun, oh. Mano ine?" "U lok jong ngi." Lah ban ong kumta. Te dei tang u Jisu u dei uta ba phim lah ban ïa share lang. Te dei tang kwah ban ong ïa phi, lada ki kmie ki kpa jong phi ki ïoh jingpynim, lada ki kmie ïeit ki kpa ïeit ki jong phi ki ïoh jingpynim, kata ka dei ki jong ki. U dei u jong ki, um dei u jong phi. Namar ba u Kpa uba ha bneng um ju don khun ksiew. U Blei jong ngi u dei uba don tang ki khun, um ju don khun ksiew. U Blei jong ngi u dei u Blei u ong, phi dei ki khun ki jong nga. Um ju ong phi dei ki khun ksiew jong nga. Ïaroh ïa u Trai. U Jisu u ong, wan, namar nga, nga dei u Trai. Ïaroh ïa u Trai. U ong, bret ïa ki jingkit ki jong phi ha u Trai, te un shan ïa phi. Un ym shah ban pynkhih ïa u bahok. Lano lano ruh un shan ïa phi. Phi bret, u Jisu un shan. Un kyrshan, phi sngew kumba la thait, phin kyllon noh hi. Kdar kdar. Nga ngeit ïa kata. U Jisu u ong, to wan. Ïoh ba phi kit hi da lade, ïoh ba phi kyllon kumba kyllon u khynnah. Namar phim lah ban kit ïa ka jingkit. Namar ka jingkit ka long kaba khia. Ka jingim ka jong phi, lada phi pyrshang ban kit hi, phin sa kyllon, phin sa bai dien, phin sa poi dujok. Khamtam eh lada phi sngew ïa kane kawei ba ka pop ka teh ïa phi, ïa wat ju kit ha lade. Phla ïa ki pop ki jong phi ïa u Trai. Phla ruh ha kita ki briew kiba dei shakri ki jong u Blei, kiba lah ban ïa sngewthuh, kiba lah ban duwai, namar ka Baibl ka ong ïa kata, ki jingduwai jong u bahok ka lah shibun. Phla paralok ïa ki pop ki jong phi, ym dei ha ki briew ki jong ka pyrthei. Ïoh phi shah thad kai, ïoh phi shah ñiew beiñ pat hadien. Jisu u ong, ngan shan ïa phi. Un ym shah ban pynkhih ïa u bahok lano lano ruh. Un ym shah ba phin khih lano lano ruh. Phin ïeng, phin ym kyllon. Phin ïaid, phin ym sngewlwait tad. Phin mareh, phin ym sngewthait. Namar uta uba shan ïa phi un pynlah ïa phi ban ïaid. Amen. Ba ka Baibl ka ong kumno? Haba ngi wan, wan beit da ka jingngeit, wan kum ki khynnah. Wan kum kiei? Ki khynnah. Shuwa la ka wan. Wan la ka wan. Shuwa la ka ïoh jingduwai. Phi ïoh la ka ïoh ïa u Jisu. Da la phai ne. Ani, kumno kumta? Ni? Sngewsting kata ka jabieng, sngewsting kata ka jingmut pyrkhat kumno? Namar nga la i kata kiba wan shisha sha u Trai ki ïoh ïa ka jingpynkhiah. Amen. Bun bah kiba ïoh jingpynkhiah. Namar u Jisu. Kynmaw kane kawei, u Jisu u phah ïa ki shakri ki jong u. Hooid, um wan shuh da lade, hynrei u don bad ngi. Ngim i shuh ïa ka dur ka jong u, hynrei ngi i ki shakri ki jong u. Namar hangta phin kynmaw ba u Jisu u phah ïa u Petros, u ong, Petros, me ïeit ïa nga? Petros u ong, hooid. Me ïeit ïa nga? Hooid, hooid. U lai sien u ong, ba u ong, to bsa ïa ki langbrot jong nga. To ap ruh ïa ki langbrot jong nga. U phah da u Petros. Te daw nga ruh nga dei kum u Petros, u shakri jong u Trai, nga ong hangne ïa phi. La phi wan, phin ïoh khiah shisha, phi wan sha u boss. Phi wan sha u Jisu. Amen. Haleluia. Ka Baibl ka kren ïa kata. Petros lynnong ba 5 ka dkhot 6, 7 ka ong, to phin pynrit ïa lade hapoh ka kti kaba khraw bor ka jong U Blei. Te un pynkhraw ïa phi ha ka ïa kaba bit ka jong u. Bad ka Baibl ka ong kumne, ka ong ba, ka ong, da kaba bret halor jong u ïa ki jingkhuslai jong phi baroh. Bret ïa ki jingkhuslai jong phi. Katno? Don na pdeng jong phi khuslai? Don na pdeng jong phi khuslai, don ne? Don khuslai. Ni khuslai. Ni kine ki jingeh ki jingleh, ni pisa pilaiñ, ka kam ka jam. Don kiba la kham ïaw ki ong, ni lashai te ngan ym ïoh briew, hap shu sah meisan kumne ne imat. Ym don nongkylli ïa nga, ym don nongpeit ïa nga. Lada phim ïoh da u local, phin ïoh da u international. Amen. Nga ong ïa kata ïa i kong i ïoh sha phi. Tang no i la ïathoh, ei, ba international, ym dei da u local. Hey, praise the Lord. Haleluia. U Trai u don la ka jong ka por ïa la ka jong ki briew ki jong u. Te ka daw haba phi don ïa u Jisu, u ong phin ym kyrduh ei ei. U Trai u long uei? U nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. Lada phi wan sha u nongap langbrot, u khot ïa phi, phin ym kyrduh. Ïaroh ïa U Trai. Bret ïa ka jingkhuslai jong phi halor jong u baroh. Namar un sumar sukher ma u shaphang jong phi. Bret. Nga ngeit phi la wan ha kane ka sngi phi bret, bret ïa ka jingkit, ong Trai, ngan bret noh. Bun ki briew em ki long mynne la pdiang ïa U Jisu tang ba kit hi pat. Long thik utu u briew em ba kit ïa ka byrni lane u kit ïa utu ka plaiew kaba heh bha, la khia bha, u la kiew ha ka bus u bah sah. La shong ha bus te. La dei ban buh noh hapoh ka madan jong ka bus, kit sah. La kiew ha bus. Re kit sah. Hei, nga kwah ban ong ïa phi. Lada phi la kiew ha U Jisu, lada phi la rung ha U Jisu, pynhap noh ha U Jisu ïa ka jingkit jong phi wat bah hi. Amen. Ai ba un kit U Trai. Ka jingkit ruh ka la sting la ka sting, phi ruh la aram la ka aram. Ïaroh ïa U Trai. Ka ktien ka jong U Blei ka kren bad ka ong kumta. Phin kynmaw ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Jisu u dei mynnin, mynta, sha bymjukut. U dei uwei u Alpha, u Omega, uba sdang, uba kut. U dei u mynnyngkong, uba khatduh. Lada ka ktien ka jong U Blei ka kren naduh ka Testament kaba rim, kynmaw ba u dei U Jisu uba kren. Bad U Jisu u ong kumne. U ong, nga la dep ithuh ïa phi baroh. Naduh shuwa ba phin ithuh ïa lade, nga la dep ithuh ïa phi. Phi la ithuh ïa lade para don kpoh kmie? Phi la ithuh ïa lade? Nga dei ita. Phi la ju sngew heh? Ha ka por phi don kpoh kmie phim bna ei ruh em. Hynrei U Trai u ong nga la dep ithuh ïa phi. Amen. U ong nga la kit, nga la bah ïa phi naduh ba la pun. U ong te haduh ka jinglong tymmen nga long uta uban kit, uban bah, namar nga la pynlong ïa phi, u ong. Kumta ngan pyllait ruh ïa phi na kita ki jingkit baroh jong ka jingim ka jong phi. Amen. U ong ngan pyllait ïa phi na ka dujok ding. Ngan pyllait ïa phi na ka jingpynrem. Ngan pyllait ïa phi. Nga tip phi don ka pyrthei don shibun kita ki jingkit, u ong ngan pyllait ïa phi. Pule kata na Isaïah ka lynnong ba 46 ka dkhot kaba 3 ter ter ka kren ïa kata. Namar naduh ka kpoh jong ka kmie u la dep kit ïa phi. Mynta ruh u ong wan ngan kit ma nga ïa phi. Amen. Wat ju pyrshang ban kit hi. Wat ju pyrshang ban bah hi. Ka eh than. Ka ktien ka jong U Trai. Lada phi pule na ka Salm kaba 34 dkhot ba 17 ka ong, kiba hok ki la kang, bad U Trai u la ïohsngew, bad u la pyllait ïa ki na ki jingjynjar jong ki. Khyndiat ne? Khyndiat ne? Ong eh. U Trai u pyllait, um ju pyllait installment. Kumba siew ram, siew man u bnai. Em! Tok shi tok kat ma lait ram lano. U Trai u ong nga siew baroh. Nga jubab baroh. Nga kit baroh. Te dei tang ha kane ka sngi nga ngeit ba phi wan ha U Trai, un leh ïa ka kam ba phin da sngewthuh tad ba kata ka jingkit kaba khia ka jong phi u la shim ha lade baroh. Amen. Namar u la dep bah ha ka diengphna. U la pyndep ïa kata ruh ha ka diengphna. U la pyndep. Ba nga ngeit kane ka sngi, lada phi la ïoh ïa kata ka jingpyllait, phi lah ban shakri shisha ïa U Trai da ka jingkmen. Bun sien ngim lah ban shakri ïa U Trai namar shong ha jingïaseng ruh teng teng la kynmaw ïa u khun. Ani tu khun la leit shano kata Trai. Ani la rah tu ka kali. Ani la ïa dih kiad. Ani la ïa shang kynthei. Ani la accident. Ani la ïa ïap. Teng teng ym ïoh jinglaitluid te. Phi pyrkhat ïa kata, phi pyrkhat ïa kata. Phi pyrkhat ïa ki jingeh, ki jingleh, kiba bun ka jingim ka jong phi. Phi shong lehse ha ka jingïaseng, phi kynmaw ïa u tnga jong phi. Ha, utu don shaei kumta. Nga la ïohi, nga la ïohsngew, um tip, nga la tip. Namar kumno re, kumno re u klet ïa utu ka phone, u la lock tang ba kumno re, kumno re nga ïoh plie, nga la ïohi. Ma u um tip, phi la tip. Te lada phi ïaid sharum shaneng re phi kynmaw beit. Kata Trai u la leh bam shaw. Bad kato ka briew. Ne u la leit shano shano. Phin phone ruh. Shano phi don kpa? Balei pha phone sha nga, ha? Teng teng um receive hi ruh. Lada um receive lei kata kata nang jur kata ka jingman khia. Kata. Balei leh ïa kata. Lada phi don ïa U Trai, lada uta u briew u long kumta, phi jem jai, phi suk ka mynsiem, phi tip phi ba U Trai lada u pyllait un sa pyllait ïa phi. Na kata ka jingeh, uta u briew lada u shah teh shah khum ma kane ruh, ka shong ha phi kata te, lada phi ong Trai pyllait noh ïa u briew, la phet hi. Ka shong ha phi ong Trai pynkylla noh ïa u briew, te un kylla. Lada phim sngew ïa jakhlia ba kata u la leit ïaklim shane shatai, lada phi ong to nga map, ka map, te U Blei un pynkylla. Lada phi ong ngi nga la sngew jakhlia, un lait noh, un lait. Ka shong ha ka mon jong phi kata. Te ma phi te phi la sting. Amen. Don kiba ong, ni pastor, nga ïeit klim. Don ki briew ki ïeit klim ki ong, nga la tip une u lok u la klim, nga jingïeit ba la palat. U leh dom, u leh isih, u la tim, u la traw shoh, u dat ruh. Hynrei nga ïeit, nga ïeit. Ïeit klim. Lada phi don ïa kata ka jingïeit klim, ha kane ka sngi U Trai un pyllait ïa phi na kata ka jingïeit klim. Phin ïeit ym dei uta uba klim ïa phi, hynrei phin ïeit uta uba la ïeit ïa phi. Amen. Bun palat kine ki jait case ha ka jylla ka jong ngi. Ym dei ba ong ma nga, ka report ka ong kumta. Lada ka kmie ka la long disturb, ka la kingkhlieh, ka la bitar, ka la dom. U kpa u ïaid la ka jong ka lynti, kaei kaban jia ïa ki khun, ki khun ruh em ki jot bapli. Da wan sha ïing ruh ki sngew kata ka kmie la dum dam, to kpa ruh la ïa dum dam, la ïa huri hura. Ka kmie teng teng la ïohsngew ba ka ïam, teng teng la ïohsngew ba ka sngewsih. Ki khun trai kin kmen. Ka ktah sa ki khun. Ba ka ktah ïano, ka ktah ïa ka longïing, ka ktah syndon ïa kata ka shnong, ka ktah ïano ïa ka jaitbynriew, ïa ka ri hi baroh kawei. Ba nga ngeit la phi don kum kata. Mynta u sngi dang don ïakynduh ïa i kong. Nga da tip shai da i kong nga, u lok dei uba dih bha. U lok dei uba kam kai bha. Hynrei itai i kmie em, i ïaineh beit te. I ïaineh beit ba te ki khun em ki long briew. I ong ani, lada ym don i mei te ngi la long kumno kata. I kmie i ong nga don Jisu u lok jong nga. Une u horhor jong nga. Uto wan ïeng, wan ïeng u dep shato. U dih u thiah surok dep shato. Nga te ngan kmen beit namar nga don ïa u Jisu. Mynshuwa ka jingïaduk kaba la palat. Nga leit mynta ka sngi ani U Blei la kyrkhu ïa ki ka ïing kaba heh ba. Lada pynïathoh ruh ita i khun. Ani. Ngam lah ban mutdur. Ba ki khun ki ai burom i dei i mei. Kane na ka Baibl ka ong ka briew kaba stad ka tei ka ïing. Kaei kata ka briew kaba bret ïa ka jingkit sha U Jisu. La khot ïa kata ka briew ruh ka briew kaba stad. Ym dei ba kit hi. Ba nga ngeit kane ka sngi U Trai u don ban leh shibun ki kam ba ha ka jingim ka jong ngi. Un pyllait ïa ngi, un pynkhiah ïa ngi. Ba un ai phi ïa kata ka jingsuk. Ïa ka jingsuk kaba ka pyrthei kam lah ban ai. Ba phin mih nangne. Lada phi don ka jingshah teh shah khum, shibit janmiet sa peit na phin ym shad tad sa tang kumno. Amen. Namar ba U Trai u kit mynta. Ba un pyllait ïa phi mynta. Un leh ki kam ba mynta ka jingim jong phi, U Trai u ong ym dei lashai mynta. U Trai un ai beit ïa phi kane ka lyngkor ka jong u kaba sting, ka lyngkor kaba jem, ka jingkit kaba jem, ïa kaba phin shu shad. Da shad. Khia Trai. Haba la sting da shad la sting em. Mynta u sngi ong ante i don te wi kong i wan em shapoh Healing Festival i pang ni tyrpeng bad aliang na. Pastor ngam lah ban rah tyrpeng. Namar shen poi tu ha madan na. Ïohsngew ka jingpyrshleh ka wan ka ding na. Oh nga shad na. La lait syndon kata tyrpeng. La khiah syndon. Praise the Lord. Haba don ha ka presence jong U Blei. Haba ngi don ha ka jingdon ka jong U Jisu. Haba ngi don ha ka jaka kaba kyntang, pleng ka don jingpynkhiah. Amen. Haba ngi shakri U Trai pleng, kam don kata kaba khia. Kam don pleng kata kaba thait. Haba ngi shakri U Trai, ka long beit kaba jem. Amen. Ka long kaba sting. Te dei hangta ngi shakri U Trai ym ju thait. Ïaroh U Trai. Phi donkam ïa ka jingktah ka jong U Trai ha kane ka sngi. Kano kano pynban phi ong nga donkam ïa ka jingktah ka jong U Trai. Haleluia. U Trai un ktah, un ai bor ïa phi naduh mynta ka sngi ba phin nang lah ban shakri kham bha ïa U Trai. Amen. Bad kynmaw kane kawei, haba U Trai u ong wan ha nga phi baroh kiba thait ba khia ka jingkit, ka mut u pynthikna ruh ïa ka bneng ïa phi. Amen. Te dei hangta haba ngi la thikna ban leit sha bneng, ngi dei kiba sngewsih ne ba kmen? Bun ki briew ki ong hangne, mrad khlaw la jan wan. Nang ïoh thiah, ym ïoh dem shuh. Hangne, Trai, men wan, wan noh Trai. Te dei ta phi wan sha U Jisu. U Trai u ai phi ïa ka bor, phin ym sheptieng shuh ïano ïano. Hynrei phi la sheptieng tang ïa U Trai. Amen. Phin ym sheptieng ïa ki ksuid, phin ym sheptieng ïa u Soitan, phin ym sheptieng ïa ka pop, phin ym sheptieng shuh ïa ka dujok. Namar U Trai u la ai phi ka bor ban ïuhraid ïa u bseiñ ñianglar tham, bor jingdum, bor bymman ha ki kjat jong phi, ba phin ïaid, ba phin her ïa ki thapniang kum ki pukni. Balei ban her? Namar kan sa wan ka jingkynnoh, ngin sa her sha jrong. Woo! Ngin her ki thapniang kum kiei? Ka mut aïu kata? Ka kren ïa ka jingrong noh. Ka Baibl ka ong kumta. Phin her ki thapniang kum ki pukni. Kita kiba ap kyrmen ha U Trai. Kita kiba ap ha U Trai. Kiba shong ha U Trai. Kiba bret ïa ki jingkit ha U Trai. Kin her ki thapniang kum ki pukni. Phin mareh, phin ym sngewthait. Phin ïaid, phin ym sngewluid. Namar U Trai u ai phi kata ka bor ba phin shakri ïa u haduh ka sngi ka jingwan ka jong u. Bad nangta phin sa shakri shuh shuh pat shaduh bymjukut. Amen. Ka jingshakri jong ngi kam sa kut ne khyndew. Haba ngi shakri U Trai ngin shakri sha bymjukut. Amen. Lymda kumta em, lada ngi shakri Blei ha ka doh em, lada ngin ong ni nga ba pop nga kumta kumta em, ta ka daw ki ba pop ni shong ïa mane ki peit baje, peit baje ni te pastor te jingkren slem la palat. Hynrei phi don bad U Trai phi klet dur kiei kiei baroh. Amen. Amen. Ba nga ngeit U Trai un ai bor ïa ngi ba ngin wan ban bret ïa ka jingkit ka jong ngi ha U Trai. Ba nga ngeit U Trai un pynshait bor ïa phi ïa kane ka sngi ba phin mih nangne ryngkat bad kata ka jingpynthymmai bor ka jong U Trai. Amen. Haba ngin don ha ka jaka kaba U Trai u don. Nga kwah ban don hajan jong me ha ka jaka kyntang jong me, ban dem ha ki kjat jong me, tang ïa me ban mane. O ha jingphyrnai ka burom bad ki angel ban mane. Ngam kwah ei ei ha pyrthei tang ban mane ïa me. Hallelujah, ngin rwai na ka dohnud. Thank you, Jesus. Nga kwah ban don hajan jong me ha ka jaka kyntang jong me, ban dem ha ki kjat jong me, tang ïa me ban mane. O ha jingphyrnai ka burom bad ki angel ban mane. Ngam kwah ei ei ha pyrthei tang ban mane ïa me. O, rah ïa nga A Trai, to Mynsiem jong me. O, rah ïa nga A Trai, ha syndah eh jong me. Rah ïa nga ko Trai, rah ïa nga A Trai, to Mynsiem jong me. O, rah ïa nga ko Trai, rah ïa nga A Trai, ha syndah eh jong me. Nga kwah ban don hajan jong me. Namar haba ngi don hajan jong U Trai, oh, haba ngi don ha ka presence ka jong U Trai, hangta ka don ka jinglaitluid. Haba U Mynsiem jong U Blei u don, hangta ka don ka jinglaitluid. Haba ngi don ha U Jisu ngi ïoh ïa ka jinglaitluid. Haleluya. Ban mane ïa me ha jingphyrnai ka burom. La jingphyrnai ka bu, bad ki angel ngin mane. Bad ki angel, ngam kwah ei ei shuh ha ka pyrthei. Haleluya. Ngam kwah ei ei ha, tang ban mane ïa me, tang ban mane ïa me, tang ban mane ïa me. Rah ïa nga ko Trai, rah ïa nga, rah ïa nga, A Trai. Rah sha kata ka jaka kaba me don, ko Trai. Hangta ka don ka jingkmen, hangta ka don ka jingsuk, hangta ka don ka jingpyllaitluid, hangta ka don ka jingpynthymmai, hangta ka don ka jingpynkhiah, hangta ka don ki kham ba. Oh, haleluya. Oh, ha syndah jong me. Rah ïa nga ko Trai. Rah ïa nga, A Trai. Da U Mynsiem jong me. Rah ïa nga ko Trai. Rah ïa nga, A Trai. Ha syndah jong me. Ngi ngeit skhem haba phi la aiti ïa lade, haba phi la ai ïa ka por ka jong phi ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, nga ngeit ba U Trai u la kyrkhu ïa phi. Bad nga ngeit ruh ba ha kane ka janmiet U Trai un ïashem katkum ka jingdonkam ka jong phi. Hooid, shibun na pdeng jong phi, phi don ïa la la ki jong ki jingkit. Lehse phi don shibun bah ki jingkylli. Hynrei nga ngeit skhem ba U Trai u pyllait ïa phi. Bad ngin duwai na kane ka jaka na ka bynta jong phi baroh kiba peit ruh ïa ngi ha kane ka por. Ngeit ba U Trai un ktah ïa ka jingim ka jong phi. Ngeit ba U Trai un leh ïa ki kam bah. Kumba ngi don ha kane ka jaka, ha kane ka shnong, ngi ïohi haba ngi duwai na ka bynta ki briew, ngi ïohi ba U Blei u pynkhiah, U Blei u pyllait. Bad ngi ïohi ba ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ka don ka jingpyllait. Ngi don ryngkat lang ha kane ka por bad i pastor, bad i pastor ha kane ka por in ïalam ïa phi sha ka jingduwai. Ngeit ba U Trai un leh ïa ki kam bah. Haleluya. Nga duwai na ka bynta jong phi. Ha ka jaka kaba phi don, phi lah ban rah ïa ka kti jong phi, ne phi pang shitom buh ïa ka kti jong phi ha ka jaka kaba phi shitom, U Jisu u pynkhiah ïa phi ha kane ka khyllipmat mynta. Nga sngew ka jingpang cancer kan phet. Nga peit ka jingpang, nga i, nga sngew, nga i hangne ka por ba ki jingpang, ki tumor ne kita ki tube kiba set ne kiba kumno kumno ruh ki long kin khiah lut baroh, kin khiah. Amen. Ngin ïa duwai. Haleluya, kyrteng ka jong U Jisu. Nga cancel ïa ka jingpang baroh. La ka dei ka jingpang kaba kumno kumno, da ka kyrteng kaba kumno kumno. Ha kyrteng U Jisu, kita ki jingpang baroh ki la dpei lut. Yes. Ki kut, ki dam noh syndon naduh mynta ba kin ym wan phai arsien shuh ha ka met ka jong phi. U Jisu, da ka jingsnam jong u ha ka dieng, phin la dep bah ïa ka jingpang ka jong phi. Ba u la pyllait ïa ka jingpynkhiah. Pdiang ïa kane ka jingpynkhiah. Yes. Namar U Jisu u ïeit ba u pynkhiah, ba u pynim ïa phi naduh mynta. Ym da ka doh ka mynsiem jong phi ruh kan khlaiñ. Kan shakri ïa U Trai. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai, nga kyrkhu. Amen. Amen. Trai kyrkhu ïa phi ha. Nang leh ïa ki kam bah. U Trai hooid, nang leh ïa ki kam bah. Ba phi ruh nang im ka jingim, ka jingim jong ki kam bah. U Blei un nang kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Amen. Haduh ba ngin ïashem pat bad phi ha kawei pat ka program jong ka Portanet. U Trai ka jingsuk un don ryngkat lang bad phi baroh. Bad lada phi dang donkam shuh shuh ïa ki jingduwai lane ki jingïasyllok, phi lah ban wan ban ïakynduh ïa ngi ha ka office jong ka Portanet kaba ngi don hapoh Nongthymmai, Nongkrem. Naduh ka sngi ba ar haduh ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew, naduh ka por mynstep 11 baje haduh ka por janmiet 6 baje. Amen. Amen.